ha kaba ki ruh pawkhmat ne kino kino ki nongmihkhmat paidbah haba ki leit sha kino kino ki jaka kiba ki thmu ban leit, ki ju pyndonkam ki security ne ki bodyguard ne ki nongsynran ïa ki ban lait na kano kano ka jingwit ka jingwah kiba thmu ban thombor ïa ki. Halor katei ka nongrim, na ka liang u MP ka Shillong Dr. Ricky AJ Syngkon, um donkam halor ki nongbud jong u ban synran ïa u kum u nongmihkhmat, da kaba u wan hi da lade marwei da ka scooty jong u sha ka program kaba long hapoh Shankar Dev Shillong, da kaba u ong, wat lada u long u MP makna ruh, kam don jingpher ei ei, u long kum u riew paidbah bad un im kumba long lem kiwei. Bad ruh khnang ban biang ïa ka por jong u kumba ha Shillong ka jingbun ka dheng kali, ka jingwan jong u na ka scooty ka long ba un poi biang por ha kano kano ka program ne ka meeting ka jong u. Shuh shuh u la pynbud ruh ba um donkam ïa ki PSO ba lada ki nongkyrshan jong u ki don jingma ïa u, um don hok ban long kum uta u nongmihkhmat jong kita ki nongkyrshan jong u. Nga ju ong, mo, se ka jinglong MP ka jong nga kan long tang kumba 5 snem ne, ym tip ka pyrthei ka bym don, kaba dap da ka jingbym thikna. Te nga kwah hi ba kumba nga long naduh mynshuwa hi, ba ka pynsuk ïa ka leit ka wan ka jong nga. Te na kata ka daw nga ïai bteng ba ngan im ka jingim kaba kumta, khlem ka jingpynthut ïano ïano ruh, bad kaban ïarap ruh ïa nga, namar ngam tip, mo, katno kata ka jinglong MP ka jong nga. Te lashai da nga, ngam long shuh. Te lada nga mynta hi ta ki 5 snem ngan leh noh kaei kaei kaba kham pher. Te ha ka jingsngewthuh jong nga hi, ngam sngew long kaba dei. Te ngan ïai bteng hi ka jingim kumto kaba nga ju long. Kawei hi kaba san hi. Namar ba ha kaba kum kane ka, khamtam sor Shillong kaba shu dap tang ka dheng kali kat shaba leit. Te khnang ba ngan poi ha ka por kaba biang sha ki jaka ba pynlong ïa ki jingïalang, kane ba ngan leit sha kino kino meeting. Namar ka por hi ka long kaba kordor. Ta ka pyrshang katba lah hi ba ngan poi sha ka por, ban bat ïa ka por, khnang ba kan ym ktah ïa baroh. Kawei hi ngam sngew donkam. Te pat kaba paidbah hi ma, nga long u shakri jong paidbah te. Te ïano ngan sheptieng itai, lada ngi shim ïa ka jingdonkam ïa u PSO na ka bynta ban ïada ïa ka, ïa don ka jingma ïa ka jingim ka jong nga. Ha nga hi te ngam don kum kata. Lada kita kiba kyrshan ïa nga ki long ka jingma ïa nga, te ngam don hok ban phi ba ngan long uta u shakri jong phi.